Banangla ban penbet Iaki Jaka ki puta, badru ban pentikna Yaka jing peteng jong ki brio ki banabar Shnong, ki badan Jaka haka Shnong Syllei-U-Lar hari Bhoi district, ka Dorbar Shnong Syllei-U-Lar, lingbau sket tri Shnong, uba John listen karmaulong, haba pentep halor kani, ulong babaro ki badan Jaka haka Shnong Syllei-U-Lar, ki bomdei ki nong Shnong, bakin wan Kynduh ya ki Nongialam Shnong, haswa ka artway trik no pra arjar pusau, Kenang ba anla ban pendap Iaki kam Jaka puta ki badan hapok kani ka Shnong haswa ban kot unius nam. Pila ruban yo Iaki jingtep dak ba phun ha ki number jong ki Nongialam Shnong nyong not pra san pra ar sawi bat khandai lain rio ar lai not lai san lai khandai. Kani kalau nggak jimpentip kemudian kam nagaliang ka Dorbar Shnong Syllei-U-Lar sya baro ki try Jaka ki badan Jaka po Shnong Syllei-U-Lar ki bomdei ki nong Shnong ki bapura te nagaliang ka Dorbar Shnong Syllei-U-Lar ka kerpat epi sngewbha ban wan ya Kynduh ki Nonggialam Shnong te na kapor ka ba phila ban wan ya Kynduh kendong na du kapor prasiteng step adu kapor khatwi bejem step te na ka benta ki jingtip ki ba company sngewbha ban phun hakine ki number new not prasan praar sawi mat kumju ru phila ban kol ha number khandai lai rio ar lai not lai san lai khandai te khule shibo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru wei ar nyau lai